palang jogari kasih jogi keleng samla jadi di samla di bandara penyadai kita duri genting noki natia genting berak sudoi genting berak wailam jadi penyadai dari kita duri dan aku kita di samla kita mentah ni betong ni di pin top priority kat badang yai ka jingelang yalap ban penne ya ka songsuk songsain balakot penlong da ka dorbar snong jayau pelun ha jayau preng ha kano phai singi kensan klami ka kanhun ki samla ki la partasla da ka bakno pen pharia jai ban riu bat ingkhong silang mat ya ki nong yalam sinong kadaw ba kongsan ka ba penlong ki samla ban hala ka long ba ki sngo diaw ba kimyo banikran lang ha ka ti ki jelang ban pen pa ki jing e ki ba yede ba drugs ki jing satu bat ki wi pat ki man Henry ki rurang ba kila syukran kan tho bai halo ka jing sha sho ki bam dei khasi haba ki wan sha jiang ni ban sho ban da ki bat snen tentu peni dari ki jing le ki pen buat na ni nem kwa ai pi bo pindan ka ni kan ho ni jadi ikwa ai pi bo pi tailam idan kam ki ban lo ki bashkur dan samna lo bashkur ke nyai pe nyai rinti krem ba ikur ila per ban ja idan kam bashkur hamani ikur aglen ti ko dai ndai bi lo bashkur ba susu ai bom tip Wan popli pan hikai nagabenta ka di roy ka di pal da briu sho wan popli ban islam sho wan popli vera taxi woitories tamu jutie kuai lengi sho lengi pai sho na trai dia so tenat kami kata na tengam so tenat selamat sebelah banyak keren nyepko banyak trailang pakai sinong bebailah di sebelah berkeren trailang pakai sinong dia kasih mengenat dia bukan kelawan mesrok you mendiam dapat varia dapat varia dapat varia dapat varia Habang le syongkam ngisngo bakal de ka por bangin mi syakmat ban ni thu ha ki nong song senong jong kador bar senong cha belum ki e ki belaja apo kini ki put kisam jong senong ka thau bat i bagani ka jing sho edat kalap chong sir ya ki nong song senong bat ya ki nong le nong wan ki baya na kini lenti sengken jong senong ki ma kata kada hanin le syong meeting umta ngile panjing bit na DC bangi ong bangin pelong ya kini awareness program kabangin kentu ken pam ya ki kon samla jongi ya ki nong shong chnong jongi bangin ong la da pi I kun gini jinge sho jinge dat ba pen man sao ki breu sngo bha what you long ban chu pe kai henre yamish khamat ban ya dai kum kita ki breu ki sha sho bat ye ki tu ba sho ru ban sneng ban krau ki ban ong e se what you le kum tu ki ban pen man sao ye ki breu no mar ki tu ki ba pi sho ru idai ki badon la ki tmi ki kpa la da deu rong bau cha sho ru don la ki khom ki ti hato mi na yeng ukpa ne usamla umi khmat ku samrken reu no wan phai cha yeng pade la jigem khmut khmat la toy kasnam na khle la ko ti chak hato phi kum ki bayeng basem kin so kum no gen pai to no kinong isu lej panya chak itu ki lenti seti yaw na ki shak shua no ngem kena manu basyo ki basyo I dei umong ne ki dong sopot ki runar ki ba le kini ki kam bat ngaken tu ya ki wat le shu kum ne namar ba da ka ba pile kum ne da pu pisyo bút nam ka snong ka thao bút nam ka jai pan reu bat nim ong ba usyo uni ne usyo utai ni ong be kelum ki reu ki basyo ye kini ki breu ni kentu sngo bha sange no ye kini ki kam chau breu tang kata ka jing thmu jong ni ka dor bar snong ji au pelun mata ka sni long ban ye tho ye ki e ki belajar man tentu kan pam ni gitu di baju ya syok breu man ong sange no kan ni syok breu ban kham tam e menta
usnem banwan kan long ka chispa snem jong ka jing rakhe jong kan ni ka hospital Robert Hospital the Welsh Mission Hospital begiong kan dap chispa snem bat kin bon ba ki bre ki banwan ki ba le si bam dei na chnong jayao jungi ki banwan na shikleng jong ka Widya banwan na siapo na syabari ru ki banwan ya ram ya kini ke hospital ban penkreat na menta ka jeng dap chispa snem telada ki bre ki bawan ban ya rap yang ni kom kini ke hospital ni la ken baka Robert Hospital ke hospital Robert hospital jong kinong jiao la de ki sya no kini ki bre manu pada ken banwan pendek ki kam ki jam hatu bejing do nong kembali ki jong ni ngakan tu lengba kini ke media jopi yang itu ki baju len banjrong kiti jong ajat sobha se sobha long ki bajai long ki ba ya don kecing buram mi we ban buram lang ya ki para ben riu panung chi syok kai ki briu ki pasia kaliti skin tang kani kecing terpa la kalian ka dor barcelona jiau ki khna samla pi ki khloit na marba kicing jah hak leng jong ni kestia jungi nandu kejing esyo edat cikiwi ki snong ki thau ki bangiu na ki por kejing bam yo la joki ban don kita kejing elaka ki baklut ni haka ki kam ki jam ru ki long ki ki shitom de banyo hukum kini ki por kam tam kini ki badon kini ka klam ka ngo le nang long frustrated chuchu katu kejing hala joki ka wan lang ka ta kejing long frustration ke bangi kum kirong ba pada ni hap salok kan bat ki war ka sarkar kan hap le in ta joki bangkan create kita ki facilities bukan ni le ka ban create kita ki opportunities bukan yo kam yo jam kini ki kani ka social requirement ka ba hakum kini ki porem kini ki social organization ke sarkar kan hapan chong perkat ha kano kom man engage ki kon samla man engage ki kata kom bikin la ban kentiu ki bikin la ban kentiu ki hak pulih putih hak yo ka kot ban piang kam ke jam lada ki pulih ki piang ka kam ke jam kem don pot ban ya pelut por sini stai lah happy be ka kam ke jam tekani ke responsibility jo ka sarkar jo social organization ka jonga ka jongpi ka ban yatri lang kum no ban penpha ya ki kon samla jungi Uwe ni kisamla nong song sinong na jiao lai dom usamla osternik marwanyang ulong ba kisamla ki kwa banikren ban a jingmut lang bat le si kisamla ki don hapadeng ki jingbom su thu jingmut halo ka ni jelang da ka pan pau ba kum kisamla ki boromi ki rong ba hasnong ulong ba kamdon ye hendrai ka jite lang kandon be nang ni sakman nading nong song sinong ka jiao lai dom dia sisa long ka jingwan sangap jungi ni ka jingelang mentah singi long hoi ka ka su mo bar nakaliang jungi ru di kum kisamla jo sinong ikwa pani trilang hi ringkat kirang ba snong nokit kam snong ti kumbakalong mane ka jingjia kum tu pa lesi ki don ki samla pa lesi ki sngo diaw mo mar ka jingia kran mane ka long ba ka de ka bai de ka ta kam don e ka bai de jingjia ba jia na ka por sa ka por ko jing sha tu sha thi jingjele jing di drugs na ta ba ki de ki issue bang ya kran ki samla ki kwa ban address andai kumbakalong man dapat na kalian ka snong ni ki kran bai dai bat ka kali ka syak taki bom ding kasi ti long nak liang jongi ru ki samla le se ikwa hi bawan ka meeting ge lum ki samla ban ya kran man ya sngap ke ka baki dan man kran ku kirang ba tin rei ka solution kam don rei ni bet ba ki kran bet tang ka problem ti nak liang jongi ru le se nak liang dor bar sinong ki wara ya ni ka jingelang le se mo ba ngiru ikwa ban si mentalang kena bangin yo ban ajing mut le se ku kirang ba sinong lo ka jingkot akni pa matas ngil sing ngiru ni imtip kede ka ai iskwa pan sngam nari kawan pan ban dak kum kani ka jingjia ka takada na try le si don ki jingsto jing bom suhu jingmut ak lagi samla le si ka don ka jingias kran nang ni natai awara ya tu ka jinglong ko tu ka nari nakaliang jungi ki samla ki ramba ni burom ngimde ko ang bangi ni wara ya ni ka jing so ya pher ini pher para mangi ringi war ni so ni bang ni burom ki rang dor bar snong burom ki rang ba snong bat nang ni se khamar ni trilang hi ba ki rang ba snong dor bar snong
tang kita nak lihat jung samla Kay gadaw ba ka ba penong gitu nak mah bikin perta. Lihat sih bagi don perta ba ka sing lang na. Ano ko? kat kum ka jing smau junga nomor pengasngap ek to ka jing lang ka jing dom jing samla le si kala bandai halor bag jelai kita kinong di drops nang di drop sakni ka po ka than ka jungi hari nak kalian ka snong company ya kata le si mo yo don ki samla ni hatai ki ba lai kendu jing e ka jing sya tu sya thiem jing sya e syo para kasi ka banjur ba Nrei kamdon kata ka jing ya le si nak snong kam address mo jing mo kolong kata le si kum samla le si kedon ka jing bom sngo khonyo jing su khonyo mo tak ada apa yang si kami untuk jing dia. Di tengah tahi bangas kakum justru jangan.